Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hadin belak thong ya ke Kanada, kam ke Indian Cyber Force, bakla hak ya ki website jong ke Palestine. Tang hadin ke token nisngi, jong ki jingkam bala dep hak ya ki website jong ke Kanada, kawe ke kenhun bala ai kerteng da ke Indian Cyber Force, kala shim ya ke jingkit kli, ban hak ya ki website jong ke Palestine. Kane ke kenhun, kala kam hakawe ke social media platform, bala tip da ke X, bakala wengno ya shibun ki website sorkar bat ki website badon kam jong ka Palestine ki bakan thup ya ki website jong ki bank bat ki website jong ki company ba ai network lane ba ai internet kam hashwa hakapor badon ka jingesun ka India bat ka Canada halor ka jingong jong u Justin Trudeau ba ki bor sorkar jong ka India kila penyapi uleno Khalistan wa Hardip Singh Nijjar kumta ka Indian Cyber Force kala haki ki website ki bapnya so bat ka sorkar Kanada